jersey number 4, Ronald Shilla. Bang, jersey number 60. Karang Dajiat United kelas sedang dah kejingjab ha kasngis dang Kalimpong Meghalaya State League Arhajar Arpulai. Karang Dajiat United kelas peliam ya kenyawasa da Arla Not Goal ha kejiliakai balong Hamadan Kiang nang ba stadium ha Jowai. Ya ka cool beningkong la tap da wan lam suk nong klau ha kalai pusau minit jong ka kelas step kat ba ya ka weipat ka cool la tap da udame hun si ha ka 100 minit ka kelamiet ha ka jiliakai bala sakhi da upat nong pitkai bala pendap semam ya kamadan kiang nong ba. Kani ka jingjob kala pelong ya ka Rang Dajiat United ban khur lai point na ka jiliakai beningkong jong ka group B. Ya ka jing play ya kani ka Limpung la sakhi lang umentri ka tanat ile kai ka jilla uba Shakler Warjeri kum ukong san kat ba u MLA ka Jowai ba Wailat Miki Shilla ulalong kum usembut kong san. Ha ka jing tren jong uba Wailat Miki ula ong ba ka jele kai kanumlong ka ba shong shit klem kinong pit kai bat ula kentui ki pat ba ban ai men sim ye ki kenhun compare la da rem ne job. Ula pen bena ba ka sorkar kala pen kre ban pen bha ya ka madan ye lekai bat ka jing tray kan sedang shen. Net unta ka jing pen ba miet ya ka ni kamadan dalai go chakmat but money to emba wo yo sport minister wadang kendro but wo klan upedu par but unity ha ka jing yalam dia ko ka sport ke yo nam ku cho go ha kini Kat ba umentri ka sports uba Shakler ula kerman ba ka jingtray ban pen bhasyo ya kamadan kan sedang shen bat ya ka detail project report la pen kre. Mene ka bangi dengan isong ang teng ng mga ibahan. Mga bangi pek kini ka game ng sarong performance hadu kata-kata bunyi iba ka quality. Jong ko football ang lihat ko ka jela ka bunyi ka api. Ang ringi kerman ba ka dami kipor snem kadang yad. Ba ka hamkiu susu nang ni sa kamat. Ban amna klem da aimu tamtam ya ka MFA. Ban ka por sa ka por kajing kristam ka joki ki thaulenti nakam da kini ki khod samla ki jumi ya ka batiyo ka ki mission menta kun kini ki jadi kani kajing mission menta ka joki ka long kajing lat ki na ka banta joki bami kerman balimba kani kajing lat ki limba kajing kristam ka joki ni kerman ba om ta kani ka madan andre ya koi ka sini si ibrin selo ki klor batin lakai om tam yang madan re batin sapoy batin lakai na kam ta ka India hi berkoi lane bikin koi kilim pun ki batang balor susu. Mangadon kata ka jingkerman. Ngadon kata ka jingnet. Baga jing tres hitam kajong kini ki players. Kajing tres hitam kini kinong penyan kini ki league ki bakher ngadon ka jingkerman baga jingnet. Bah koi ke sni ni si isi sai ki ki klor ki ban ra ikanam jong ka jilla. Penang bahang ni ako ka kini ka madan hangi mis ai ke stadium ka ba artisan pro barang ka por ka bangal akren ngalawang iki bangan sesim kiak nang ya ka bangan budin ya ka tu ba bengin sepele na ploy bangadap ka instrumen ka bangan ong ipi ba ka DPR pla don anduwe batang kan slemso tang katu kan ni ngong ipi tang katu kan ni brai na kalian ka juang extension no ikani ka madan Barang mo pinyo tangi ka gallery hindi ko sayo ro ikani ka athletic track. Basa sisin pat pangadawan akan ka sunong kajongpi akan ka madan. Bangam kwa pangini bekiti ki paiba kibal awan ay mensim ikini di players kini resmi batinang happy yang kunte. Sa sisin ya ka mga kwa pangadawan yu kujat ni nasi iba kiti ki paiba ki sa sunong ako ka gallery. Mati day kini kinong ay mensim nakamda kini ki kon samna ki jini. Klem maki ngangit bagani ka game ru kanum long ka basit ka sinai. Hindi kini kipay ba kibusu ay minsim na kapor sa kapor. Baka jing ay minsim ka jongki ngangit stem bagini ki players ru pinakyo na kapor sa kapor. Habapay siya ka jeli akay karang Dajiat kalayo ban kerwit Marias dang ka jeli akay lingba utremiki lamurong Henry layo kerdano unong abdien kenyawasa. Kumju umedi prangki po leng ulayo ban kerwit Henry kam shem lapoy siya kakul bat kam hadien u kapten upin isyay latong ulajan yo ban kerwit da kakli. Karang Dajiat kalayo ya ka penalty ha ka khat pra minute Henry ulamurong umla ban tem. Day kam hadien ba u ay biang mami neng nong ulayo ban kerwit tangba kam shem larung bat u wan lam suk
Ubayo ban kerwit da ka penalti na ka jing de yakakti unong yele kai ka nyawasa. Haka kelamit karang da jiet kala nang skem bat kala beteng benyon yakakut ka nyawasa. Wat la ka jele kai ka kut haka por san beje kidan ru shibun kiwe ki jele kai ketup ka jingtem ka jingruai na ka jesiling do ka basna ya ka jingruai ka limpung MSL Arajar Arphulai. Haka por bapli lapan shongshet da ka jingshat bat ruai. Away!